Hallelujah. Hallelujah. If you have your Bible, please quickly open with me 1 King chapter 18, 1 and 2. Lada phi don ïa ka Baibl, sngewbha phin plie lem bad nga na Kawei Syiem lynnong kaba 18, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Te hadien bun sngi ka ktien U Trai ka la wan ha u Elijah ha ka snem kaba lai kaba ong, khie leit, pyni ïalade ha u Ahab, ynda kumta te ngan sa phah slap ha ka khyndew. Bad u Elijah u la leit pyni ïalade ha u Ahab, te ka nemsniew ka la jur eh ha Samaria. Te u Elijah u la ong ha uta u paidbah baroh, to wan hajan jong nga. U paidbah baroh te u la wan hajan jong u, bad u la shna ïa ka duwan U Trai ïa kaba la pyntwa. Kumta u Ahab u la leit kiew ban bam ban dih, u Elijah ruh u la leit kiew sha khlieh u lum Karmel, bad u la dem ïalade ha khyndew, bad u la buh ïa la ka khmat hapdeng ki khohsiew jong u, bad u la ong ha la u shakri, to leit kiew, khmih shaphang ka duriaw. Te haba u la leit kiew bad u la khmih, u ong, ym don ei ei. U te u ong, to leit pat hynñiew sien. Te ha kata kaba hynñiew sien u ong, ha khmih, don u lyoh uba mih na ka duriaw, uba rit kat ka kti u briew. U te u ong, to khie joit. Ong u Ahab, khreh ïa la ka kali, bad to leit hiar noh, ba u slap un ym kha ïa me. Te sa tang katto katne ka bneng ka la ïong namar ki lyoh bad ka lyer, bad ba la hap u lap bah. Te u Ahab u la shong kali bad u la leit sha Jezreel. Te ka kti U Trai te ka la don ha u Elijah, bad haba u la pan poh ïa la ka syngkai, u la phet sha shuwa u Ahab haduh ban da poi sha Jezreel. Just imagine the scene, what was happening on Mount Carmel. Pyrkhat kaei kaba jia hangta ha lum Karmel. The people have gathered. Ki briew ki la ïalum lang. The altar is set. La shna biang ïa kata ka duwan. Sacrifice is laid. La buh ïa kata ka jingkñia. Trench is dug. Bad la tih sawdong jong kata. Water is poured. La theh ïa kata ka um. And then all of a sudden, fire from heaven comes and consumes the sacrifice. Bad ka ding na bneng ka la wan bad ka la thang duh ïa kata ka jingkñia. What a glorious display of God power. Ngi ïohi ïa ka burom kaba khraw ka jong U Blei ha kata ka jaka. God's power came upon Mount Carmel that day. Ba ka bor ka jong U Blei ka la wan ha uta u lum Karmel ha kata ka sngi. Any normal man would be satisfied with that display power of God. Uno uno u briew ba malu mala u la sngewhun ban ïohi ïa kane ka kambah ka jong U Blei. But there was one man on Mount Carmel. Hynrei la don uwei u briew ha lum Karmel. He was not much satisfied with this display of God's power. U khlem shym la sngewhun tang ha kane ban ïohi ïa ka bor ka jong U Blei. His name was Elijah. Bad ka kyrteng jong u dei u Elijah. Elijah was longing for the blessings of God. Namar u Elijah u dang thrang shuh shuh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Elijah wanted a breakthrough in his situation. Namar u Elijah u kwah ïa ka jingpyllaitluid ha ka jingim ka jong u. Because for 3.5 years there is no rain in the land. Namar lai snem shiteng ka khlem shym la don u slap ha kata ka ri. There is a famine in the land. La don ka nemsniew ha kata ka ri. So Elijah is not satisfied. U Elijah um sngewhun ha kane ka por. That's why I have titled my message this evening. Dei namar kane nga la ai ïa kane ka phang jong ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet. Change is coming. Jingkylla ka la wan. Your change is coming. Jingkylla ka la wan. But you got to know what your problem is. Hynrei phi hap ban tip kaei kata ka jingeh ka jong phi. He was not satisfied with what happened. U Elijah u khlem sngewhun ha kaei kaba la jia. He wanted rain. U kwah ïa u slap. He wanted open heavens. U kwah ba ka bneng kan plie. And in that very situation, Bad ha kum kata ki jingjia, God speaks here. U Blei u kren. Likewise, oh dear people of God, Ka long kumjuh ruh ko ki briew ki jong U Blei. Many of you, you find yourself in the same drought condition. Ba phi ruh phi sngew ïa lade phi don ha kata hi ka jaka jong ka nemsniew. Cheer up, my dear people of God. Hynrei to pynshlur ïa lade ko ki briew ki jong U Blei. It is that very situation Namar ha kum kata hi ka por where God speaks. Hei ba U Blei u kren. Hallelujah. Hallelujah. God speaks in that very situation. U Blei u kren ha kum kita kiei kiei ki nemsniew. When we see the account of the drought over there, Haba ngi peit ïa ka nemsniew ha kita ki jaka, the drought was so dreadful. Ba kata ka nemsniew ka la long kaba jur haduh katta katta. There was no irrigation system. Namar ym don shuh ka jingthung ki jingtep hangta. There was no pipe, no plumbing. Namar ym don shuh kano kano ka um hangta, ym don kino kino ki paip ban rah ïa ki um. They were completely waiting upon the mercies of heaven. Bad ki hap ban shu ïa ap beit ha ka jingisynei ba ka bneng kan pynhap ïa u slap. All the conditions were out of human control. Kaba mut hi kita ki jingjia ha kita ka nemsniew kaba mut ka long palat ba u briew ruh ba un ym lah ban leh. I know that there's somebody sitting here. Nga tip ba don ba shong ha kane ka jaka. There's some people seated here this evening. Ki don ki briew kiba shong ha kane ka jaka ha kane ka janmiet. You feel your condition is out of human control. Ba phi sngew haei ba phi don briew un ym lah shuh ban ïarap ïa phi. You feel you're on a verge of deathbed. Ba phi sngew kumba phi don ha ka jingthiah ïap noh. You feel as though there is no situations for your life. Phi sngew bym don kano kano ka jingpyllait shuh ïa ka jingim ka jong phi. But when you see other people's life, Hynrei lada phi peit pat ïa ka jingim jong kiwei, you think everything is going well with them. Phi ïohi ba kiwei te ki biang lut ha baroh ka bynta. But I have come to tell you this is a deception. Hynrei nga kwah ban wan ban ïathuh ïa phi kata ka dei tang ka jingshukor. It does not mean a one who preaches well, he's good in training his children. Kam mut ba uta uba ïalap, kam mut ba u long uba bha bad uba hikai ïa ki khun. It also does not mean a one who sings well, he can do a good management. Kam mut ruh ïa kata ba uta uba rwai bha bha, kam mut ba u lah ruh ban long u sordar uba biang. It does not mean that if you have more educational degrees, then you will be a very good teacher. Kam mut ba lada phi la don ïa ki kyrdan ki jong ki pule kiba heh kiba heh, phi lah ban long ruh nonghikai uba bha. Every man has limitations. Namar man uwei u briew ka don ka jingbuh ryntih ïa u katno ba u lah. With that, what I want to tell you tonight, Dei namar kata nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka miet. I want to tell you there are areas in everybody's life over here. Nga kwah ban ïathuh shaphang kita ki jingïaid lynti jong ki jingim ki jong phi. There are dry areas in people's lives seated here. Ba ka don ruh ki jaka kiba tyrkhong ha ki jingim jong phi, kita kiba shong ha kane ka jaka. And you have to find out what are those dry areas of your life. Ba phi hap ban wad kaei kata ka jaka kaba phi long ba tyrkhong. See, Elijah was very smart. U Elijah u long uba stad bha. You know, there was famine in the land. Ka don ka nemsniew ha kata ka ri. But Elijah knew one thing. Bad u Elijah u tip tang kane kawei. What he had to deal with is the dryness, the drought. U sngewthuh ba u hap ban ïaleh pyrshah ka dei ïa kata ka jingtyrkhong. He knew one thing. U tip kane kawei. If only rain falls, Tang lada u slap u hap. If dryness is taken care, Lada la shimti noh ïa kata ka jinglong tyrkhong. If drought is taken care, La wan hap uta u slap, lada la shimti noh ïa kata ka jingtyrkhong lyngba uta u slap. They will be out of famine. Kaba mut ki kin lait noh na ka nemsniew. So he knew it very well. U sngewthuh bha. I know tonight there are some people here. Nga tip ruh ha kane ka miet don napdeng jong phi kiba shong ha kane ka jaka. You will examine your life. Phi ïit ïa lade. And you will find the root cause of your problem. Ba phin ïoh ruh ïa kata ka tyllong jong kita ki jingeh jong ka jingim jong phi. And you will come to a decision tonight. Ba phin wan sha kane ka rai. Hallelujah. Hallelujah. You will come to a decision where you can come out of your famine situation. Ba phin wan sha kane ka rai hei ba phi lah ban mih noh na kata ka nemsniew jong ka jingim jong phi. See, the drought was in that land for over 3 years. Hooid, ka nemsniew ka la don ha kata ka ri palat 3 snem. For 3 years, heaven is closed. Na ka bynta 3 snem ka bneng ka la khang. 3 years, heaven is quiet. Na ka bynta 3 snem ka suiñ bneng ka la khang. So this was also the concern of King Solomon. Kane ruh ka dei ka jingkhuslai ka jong u Syiem Solomon. You know, when King Solomon made a temple, Hapdeng ba u Solomon u thaw ïa ka temple. He came to God and he said to God, Bad u la wan ha U Blei, bad u la ong ïa U Blei. He said, "God, what if heaven shuts up? U ong, A Blei, ka jia aïu lada ka bneng ka khang? What shall I do if heaven shuts up?" Lada ka bneng ka khang, kaei ba nga dei ban leh? Then the Lord told Solomon, Bad U Blei u la ong ïa Solomon. He said, "Solomon, if my people humbles themselves, Bad U Blei u la ong ïa u Solomon, lada ki briew jong nga ki pynrit ïa lade. And if they call upon my name, Bad ki khot ïa ka kyrteng ka jong nga. If they repent of their sins, Lada ki kylla bamut ïa ka, na kata ka pop ka jong ki. And if they come unto me, Bad ki wan ha khmat ka jong nga. God said, U Blei u ong, I will open the floodgates of heaven. U ong, ngan plie noh ïa ka bneng. I will heal their land. Ngan pynkhiah ïa ka ri. This is the promise of God. Kane dei ka jingkular ka jong U Blei. Hallelujah. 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 You know, God has placed you strategically. U Blei u la buh ïa phi ha ka jingthmu ka jong u. Wherever you are tonight, Haei haei ba phi don. Wherever you reside, Haei haei ba phi sah. Wherever you minister or you work, Haei haei ba phi shakri ne phi trei. You are there as per the plan of God. Phi don hangta da ka dei na ka jingthmu ka jong U Blei. Because when you will cry out to God, Lada phi pyrta noh sha U Trai. God will open the floodgates of heaven. Lada U Blei plie noh ïa ka jingkhang bneng. And as God promised here, Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ka la kular. I will heal your land. Ngan pynkhiah ïa ka ri. I will heal your city. Ngan pynkhiah ïa ka nongbah. I will heal your family. Ngan pynkhiah ïa ka longïing. Oh, dear people of God. Oh, ki briew ki jong U Trai. The blessing is in you. Ka jingkyrkhu ka don hapoh jong phi. The change is coming. Ka jingkylla ka dang wan. Wherever you are, Haei ba phi don. When you are connected with God, Lada phi la long kiba snoh kti bad U Blei. You will experience open heaven. Phi phin sngewthuh ïa ka bneng ba ka la plie. Wherever you walk, Haei ba phi ïaid. It doesn't matter. Kam lei lei. In which geographical territory you walk in. Ha kano ka jaka ba phi ïaid. In which house you step in. Ha kano ka ïing ba phi rung. Because God's promise is with you. Namar ka jingkular ka jong U Blei ka don bad phi. He will heal that place. Un pynkhiah ïa kata ka jaka. He will heal that land. Un pynkhiah ïa kata ka ri. He will heal the situation. Un pynkhiah ïa kita ki jingjia. But Hynrei for any man na ka bynta uno uno u briew to transit from a state of drought to a place of abundance, what he must do? Kaei ba u briew u hap ban leh ban mih na ka nemsniew sha ka jinglong jingkyrkhu? This is point number 1. Ka point kaba nyngkong ka dei, Examine and decide. Phi hap ban ïit bad ba phi hap ban shim ïa ka rai. Examine the cause of drought in your life. Phi hap ban ïit balei ka wan kata ka nemsniew ha ka jingim jong phi. Everybody seated here, we have to examine our heart and our life. Why? What is the reason that I am in a state of drought today? Na ka bynta jong ngi baroh kiba shong ha kane ka jaka ngi hap ban ïit ïa lade kaei ka daw ba kane ka nemsniew ka wan ha ngi. This has happened in this very story. Kane kaei kaba jia ha kane ka jingïathuh. They all were trying to examine what was the problem. Kim shym la wad kaei ka daw. In chapter 18, Ahab came to Elijah. Ha ka lynnong kaba 18 u Elijah u wan ha u Ahab. And he said to Elijah, "Hey Elijah, because you prayed, that's the reason heaven is closed." Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba haba u Ahab u wan ha u Elijah u ong namar ba me la duwai, dei namar kata ka bneng ka khang. But Elijah told Ahab. Hynrei u Elijah u ong ïa u Ahab. In 1 King 18:18, Ha 1 Syiem lynnong ba 18 dkhot ba 18. He said to them, "Because of your father's sin, Hynrei u ong namar ka pop jong ki kpa jong me. You and your father's family, Me bad ka ïing u kpa jong me. You have abandoned the commandment of the Lord. Me la lyndet noh ïa ka hukum U Trai. And because of that, this curse has come upon the land." Dei namar kata kane ka jingtim ka wan ha kane ka ri. See, whenever you try to find out the root cause of problem, Lada phi wad ïa ka tynrai jong ka nemsniew, always the blame game starts. Ka sdang pat ka jingïakynnoh iwei iwei. Ahab, instead of examining his life, U Ahab jaka ba un wad ban ïit ïa lade. Ahab is saying, "Elijah, it is your problem." U Ahab u ong Elijah kane ka dei ka jingeh ka wan namar jong me. But Elijah reminded Ahab, Hynrei u Elijah u pynkynmaw ïa u. "Hey, Ahab, it is your problem." Kane ka jingeh ka dei ka jong me ko Ahab. Because Ahab married a wicked queen called Jezebel. Namar u Ahab u la ïathoh bad kata ka briew kaba dei ka kyrteng ka Jezebel kaba long ka bymhok. She was a worshipper of Baal god. Ka ka dei ka nongmane ïa u blei Baal. And she made temples and shrines in favor of Baal god. Ka ka shna ïa ki kut bad kumjuh ruh ïa ki jaka mane jong ki Baal. This was the sin in the land. Kane dei ka pop jong kata ka ri. That was the reason God turned his face away from those people. Dei namar kata U Blei u phai lyndet noh na kita ki briew. Tonight is a night to examine us. Kane dei ka miet ba ngin ïit ïa lade. What is the reason of dryness in my life? Balei, kaei kata ka daw ba ka don ka jingtyrkhong ha ka jingim jong nga? What are the idols you have placed in your life? Ïa kaei kita ki blei thaw ïa ki don ha ka jingim jong ngi? What are those things that God hates that is in your life and family? Kaei kita kiba ngi don kein ïa kaba U Blei u isih? It is very important to find out, a church. Kane ka dei kaei kaei kaba kongsan ko ka balang ba ngin ïit ïa kata. If somebody seated here, you are into witchcraft. Ïa don kiba shong ha kane ka jaka phi don ha kita ki kam ba leh byrtong. It is time to come out of it. Kane dei ka por ba phin mih noh nangta. It is time to come towards God Almighty. Kane dei ka por ba phin wan ha khmat ka jong U Blei ba don bor. If there's somebody seated here, if your trust is upon man, it is time to come out of this state. Ïa don ba shong ha kane ka jaka ka jingshaniah ka jong phi ka dei ha u briew, phi dei ban mih noh nangta. Young folks and people of Shillong, I have come to talk to you. Ko ki samla bad ki briew nangne napoh Shillong, nga wan ban kren ïa phi. What is that one thing in your life Kaei kata kawei ka daw jong ka jingim jong phi? that God doesn't like it? Ba U Blei um sngewtynnat ïa kata. It may be an illegitimate relationship. Ka lah ban don ka jingïashongkha ka bym dei ne. There are many youngsters today, they are indulged into illegitimate relationship. Ki don ba bun bah ki rangbah bad ki samla ki don ha kata ka jingïadei shabar kein kaba U Blei um sngewhun. This is the thing God hates the most. Kane ka dei kaei kaei ba U Blei u isih. Or maybe these days, you know, people say this is a modern time. Ne ki briew ki ong kane dei ka por ka juk kaba thymmai. And they use the phrase one night stand. Bad ki pyndonkam ïa kane ka kyntien ba ong tang shi miet. And people say no responsibility, one night of joy. Bad ki briew kim don kano kano ka jingkitkhlieh, ki ong tang shi miet kata ka jingkmen. They want to have physical pleasure. Ki kwah ban don ïa kata ka brai kaba kynja doh. I want to openly speak from this pulpit. Nga kwah ban kren da ka jingshai nalor jong kane ka pulpit. I am not ashamed to speak about it. Nga ngam sngew lehraiñ ban kren ïa kane. There are times, this is the time where God wants you to come out of it. Ba kane dei ka por ba U Blei u ong to mih noh nangta. The devil is deceiving you. U Soitan u shukor ïa phi. You are thinking you are taking physical protection. Phi shim ïa kita ki jingïada kiba kynja doh. So that you will not be infected physically. Ba phin ym ïoh kano kano ka jingpang haba phi don ka jingïadei para doh. But I tell you, Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, if you are into this illegitimate relationship, lada phi don ha ka shongkha ka bym dei, you don't even know phi phim tip what transfers in your spirit and soul. Kaei ba ka wan pat nangba jong kata ha ka mynsiem bad ha ka jingim jong phi. Because of it, many people are walking in curse. Namar jong kane bun bah ki briew ki ïaid ha kata ka jingtim. The presence of God has left them. Ka jingdon ryngkat jong U Blei ka la kyrïah na ki. There is dryness in every areas of their life. Ka don ka jingtyrkhong ha ka jingim jong ki ha baroh ka bynta jong ka jingim. I do not know where you are standing tonight. Nga ngam tip ha kano ka bynta phi ïeng ha kane ka miet. But if you are into any kind of sin that displeases God, Bad lada phi don kano kano ka pop kaba U Blei um shym sngewbha, the time has come. Kane dei ka por ba U Blei u ai phi. Examine. Ban ïit ïalade. Come out of it. Ban mih noh nangta. Break those idols. Kdiah noh ïa kita ki blei thaw. You know why dryness in our lives? Phi tip balei ba ka wan ka jingtyrkhong ha ka jingim jong ngi? Because God has turned his face away from us. Namar ba U Blei u la phai dien noh na ngi keiñ. We have to bring holiness back to the church. Ngi hap ban wanrah biang ïa ka jinglong khuid ha ka balang. We have to bring holiness back to the families. Ngi hap wanrah biang ïa ka jinglong khuid ha ki longïing ki longsem. We have to bring holiness back in our lives. Ngi hap wanrah biang ïa ka jinglong khuid ha ka jingim ka jong ngi. This is the will of God. Kane ka dei ka ktien jong U Blei. Turn to God Almighty. Phai sha U Blei ba don bor. Examine your life. To ïit ïa la ka jong ka jingim. As you are in the presence of God, Katba phi don ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, look deep inside of your life. To ïit ïa la ka jong ka jingim. Lord, where have I fallen short? Naei, A Blei, nga la hap ne nga la duna? I understand. Nga sngewthuh. We are a flesh. Ngi baroh ngi dei kiba briew kiba We all are weak. Ngi baroh ngi dei ki briew ba peit But come to the Lord tonight. Hynrei to ngin wan sha U Trai ha kane ka miet. Before it gets too late, dear people of God. Ïoh la slem ïa ne ïoh dien eh ka por. The second point is decide whether you want drought to end or not. Ka point kaba ar ka dei phi kwah ne em ba kata ka nemsniew kan sangeh noh ne em. As I said, examine and decide. Kumba nga la ong, to ïit bad to rai. First we have to examine ourselves. Nyngkong ngi hap ban ïit. And now we have to decide. Mynta ngi hap ban rai. Whether do I want to stay in the drought condition or I want to walk out. Ban rai lada nga kwah hi ba ngan shong sah bad ka nemsniew ne nga kwah ban mih noh nangta. Your breakthrough depends upon your decision. Kata ka jingpyllaitluid ka jong phi ka shong ha ka rai ka jong phi. Your decision will change your destiny. Ka rai ka jong phi kan pynkylla ïa ka lawei ka jong phi. Bible says in 1 King chapter 18 verse 21. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ha 1 Syiem lynnong kaba 18 dkhot 21. Elijah said to the people, Te haba u Elijah u la wan hajan bad u la ong ïa ki briew. How long will you waver between two opinions? Katno sien ba phin ïa don ha kita ki artylli ki jingmut? Either follow the living God or follow Baal. Long ba phi kiba bud ïa U Blei uba im lane phi bud ïa u Baal. You know, Baal is a Sidonian god of fertility. Phi tip, u Baal u dei uta u blei jong kita ki jaitbynriew kiba mane na ka bynta ban long ki briew kiba seisoh. And also the lord of rain cloud. Bad kumjuh ruh u dei u blei jong kaba wanrah ïa uta u slap. So people were deceived by the name of Baal. Dei namar kata ki briew ki shah shukor noh ha ka kyrteng jong u Baal. So people thought we are into problem, but this name says he is the Lord of rain cloud. Ki briew ki don ha ka nemsniew, bad hynrei ki don ha ka jingsukor namar ka jingmut jong u Baal u dei ba wanrah ïa u slap bad ki ïaineh bad u. So they started following Baal. Dei namar kata ki ïai bud ïa u Baal. Many times this situation comes in our lives. Ba bun sien ka wan kiei kiei ha ki jingim jong ngi. When you feel you are too long in that very problem, Ba phi sngew ba phi slem eh phi don ha kata ka jingeh. Sometime you run here and there to fix it. Bad teng teng phi mareh shane bad shatei ba kumno phi lah ban pynbeit ïa kata ka jingeh jong phi. You run to the witch doctor that he may fix your problem. Phi leit sha ki nongkhan bad kita ki nongkren byrtong kein ba phin lah ban pynbeit noh ïa kita ki jingeh ki jong phi. But you do not know. Hynrei phi phim tip. Your ways are leading you to destruction. Phim tip ba kata ka jingleh ka jong phi ka ïalam ïa phi sha ka jingjot. Tonight you have to decide between the living God and the things that you have been following thus far. Ha kane ka miet phi hap ban shim rai kein ba phin bud ïa U Blei ba im ne ne phin bud ïa kane ka pyrthei. When we walk in sin, Haba ngi ïaid ha ka pop, we become devastated and we become broken. Haba ngi ïaid ha ka pop ngi long ki briew kiba thylli bad ngi long ki briew kiba pait na pop. We become dry and we become barren. Ngi long kiba tyrkhong bad ngi long ki briew kibym saisoh. What we need tonight, Kaei kaba ngi kwah ha kane ka miet? If you feel dryness in your life, Lada phi sngew tyrkhong ha ka jingim jong phi, we need heaven's rain in our life tonight. Ngi donkam ba ka bneng kan theh ïa u lapbah ha ka jingim jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Elijah saw the need of the nation. U Elijah u ïohi ïa ka jingdonkam jong kata ka ri. And he came to know what my nation need, the abundance of heaven's rain. Bad u sngewthuh ba ka ri ka jong u ka donkam kein ïa u lapbah kein. My nation needs the life-giving rain. U sngewthuh ba ka ri ka donkam kein ïa uta u lapbah jong kaba ai jingim. Tonight there are many seated here. Ba bun na phi kiba shong ha kane ka miet. What we need is the life-giving rain. Kaei kaba ngi kwah ïa dei ka dei lapbah jong ka jingim. But the question is, Hynrei ka jingkylli ka dei, what can bring heaven's rain in the cursed land? Kaei ka lah ban wanrah ïa uta ka lapbah jong ka jingim ha kata ka ri jong ka jingtim? By this I come to my second point. Lyngba kane nga wan ha ka point kaba ar. Repent and rebuild. Kylla kaba mut bad tei biang. If you want to be blessed of God, Lada phi kwah ban long kiba la kyrkhu da U Blei, you have to come in a right position to receive His blessing. Phi hap ban wan ha ka jaka kaba dei ban ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu. When you examine and decide, Bad haba phi ïit bad phi sdang ban shim ïa ka rai, the next step is you have to repent and rebuild. Dei namar kata ka bynta kaba ar ne ka point kaba ar ka dei ba phin kylla kaba mut bad phin tei biang. This is what Elijah did in 1 King chapter 18 verse 30. Dei kane kaba u Elijah u la leh ha ka lynnong kaba 18 jong 1 Syiem dkhot ba 30. He said to all the people, "Come to me." Dei kata u la ong ïa ki briew baroh, to wan hajan jong nga. So they all came to him. Baroh ki paidbah ki la wan hajan jong u. And the altar of God that which was broken in that nation, Bad kata ka duwan ïa kaba la pyntwa ha kata ka ri, he started to rebuild it. U la sdang biang ïa ka ban tei. The time has come, O people of God. Ka poi ka por ko ki briew ki jong U Blei. You have to rebuild the altar of God in your life. Ba phi hap ban tei biang ïa ka duwan ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. When you go back home, Haba phi leit phai biang sha ïing, there are something you have to shift in your place. Ka don kiei kiei ki bynta ba phi hap ban pynbuh beit kein. Some habits to renounce. Kita ki jingmlien kein ba phi hap ban pan map noh. Some lifestyles to change. Ban kylla ïa ka rukom im ka jong phi. You have to do this. Phi hap ban leh ïa kane. How do we repair the altar of God? Kumno ngi lah ban thaw thymmai biang ïa kata ka duwan ka jong U Blei? By repenting from our sins. Lyngba ba ngi kylla kaba mut na ka pop jong ngi. We have to come back in the presence of God. Ngi hap wan phai biang sha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. We have to be out from the lying spirit. Ngi hap ban jngai noh na kata ka mynsiem ba shukor. From the spirit of deception, we have to be set free. Na kita ki mynsiem kiba shukor ngi dei ban laitluid noh. This is what God wants from our lives. Kane ka dei kaei kaba U Blei u kwah na ka jingim jong ngi. What did Elijah did? Kaei ba u Elijah u la leh? He took 450 prophets of Baal. U la shim 450 ngut ki nongïathuhlypa jong u Baal. Took them down the valley. U la ïalam ïa ki sha kata ka ri thor. And he slaughtered them. Bad u pynïap ïa ki. This is what God wants from us. Kane ka dei kaei kaba U Blei u kwah na ngi. Every habit that doesn't match with the culture, with the word of God, Ki jingmlien baroh kibym ïahap bad ka ktien ka jong U Blei, you and I have to crucify it. Nga bad ma phi ngi hap ban sahnarphna ïa ki. You and I have to come back to the cross of Jesus Christ. Nga bad ma phi ngi hap ban phai biang sha kata ka ban bah ïa ka ding. You and I have to put our trust back in the name of Jesus Christ. Nga bad ma phi ngi hap ban wan phai biang ban shaniah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Our tradition will not save. Ka jingleh rukom jong ngi kan ym pynim ïa ngi. Things will not save. Kino kino ki tiar kin ym pynim ïa ngi. You know, many times people come to me. Bun sien ki briew ki ju wan ha i, Pastor. And they say, "Pastor, I want to be baptized." Ki ju ong, "Pastor, nga kwah ba phin pynbaptis ïa nga." I said, "Why you want to be baptized?" Nga ju kylli, "Balei phi kwah ïa ka jingpynbaptis?" Then he said, "Jesus has healed me, so I want to be baptized." I ong ba U Jisu u la pynkhiah ïa nga, dei namar kata nga kwah ba ngan ïoh ïa ka jingpynbaptis. I said, "Thank God Jesus healed you." Nga ong, "Ainguh ïa U Jisu ba u pynkhiah ïa phi." But baptism is not for those who receive healing. Bad kane ka jingpynbaptis kam dei na ka bynta kito kiba ïoh pdiang jingpyn- I always tell them, Bad man ka por nga ong ïa ki, you have to repent of your sin. Phi hap ban pan map ïa ka pop jong phi. If you come to a realization, Lada phi wan ha ka jingsngewthuh, that I am a sinner, ba nga nga dei uba pop, and I need the cleansing from sin, ba nga nga donkam ïa ka jingpynkhuid na ka pop, and I receive Jesus to be the Savior of my life, ba nga nga pdiang ïa U Jisu ba U Jisu u long u nongpynim jong ka jingim jong nga, Jesus to clean all my sins, ba U Jisu un sait khuid ïa ki pop jong nga, then you are an eligible candidate to be baptized. Hangta phi long u briew uba dei ne ka briew kaba dei ban ïoh ïa ka jingpynbaptis. People are in deception these days. Ki briew ki don ha ka jingshukor ha kine ki sngi. We have to bring right gospel in the church. Ngi hap wanrah ïa ka gospel kaba dei hapoh ka balang. Bible says, "Behold the Lamb of God which takes away the sins of the world." Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha khmih U Khun langbrot jong U Blei uba bah noh ïa ka pop jong ka pyrthei. It's because of sin this all problems are in the society. Kine ki jingeh baroh ki don namar ka dei ka daw jong ka pop. We have to apply repentance in our lives. Ngi hap ban pynsngewthuh ïa lade ba nga dei ban wan ha ka lyngba ka jingkylla kaba mut kein. See, repentance only work when it is applied. Ka jingkylla ba mut ka treikam ngi lada ngi kylla ïa kata. Many times we say, "I am a sinner, Lord. I am a sinner and I repent of my sin." Bun sien ngi ong, nga dei ba pop, nga dei ba pop, nga kylla ba mut na ka pop. But then we don't change the course of our life. Hynrei ngi pat ngim pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. See, repentance means, ka jingkylla ba mut ka mut, it is an action. Ka dei ka jingleh. It is not just a word. Kam dei tang ka ktien. It is an action. Ka dei ka jingleh. The action is this. Ka jingleh ka dei kane. I was going in this direction. Nga dang leit sha kane ka lynti. And then I came to know Haba nga wan ban tip. this road leads to death and destruction. Kane ka lynti ka ïalam ïa nga sha ka jingïap bad sha ka jingshot. So I change my life. Te nga kylla kaba mut. Then I take a U-turn. Ba nga phai noh shadien. And then walk in the direction of eternal life. Ba nga sdang ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingim ba ïalam ïa ka jingbymjukut. This is the definition of repentance. Kane ka dei kata ka jingbatai shaphang kata ka jingkylla kaba mut. It is a U-turn in life. Ka dei ka jingphai ïu noh ha ka jingim ka jong phi. It is not just a mere confession from mouth. Kam dei tang ka jingphla na ka shyntur. So repentance only works when you apply it. Ka jingkylla ba mut ka treikam ka dei tang lada phi im kumba la kylla kaba mut. Hallelujah. Hallelujah. You got to apply repentance in your life for a change. Phi hap ban treikam ïa ka jingkylla ba mut ha ka jingim ka jong phi. You and I have to take a decision in life. Nga bad ma phi ngi hap ban shim ïa ka rai ha ka jingim ka jong ngi. And intentionally we have to change the course and actions of our life. Bad kumjuh ngi hap ban pynkylla ïa ka rukom im jong ka jingim ka jong ngi. What else do we have to do to bring God's blessing in the cursed land? Kaei pat ngi dei ban leh kaei ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka ri jong ka jingtim? I come to my third point. Mynta nga poi pat sha ka point kaba lai. It says, "Believe and pray." Kaba lai ka ong, to ngeit bad to duwai. See, Elijah knew the rain was coming. U Elijah u tip ba ka slap ka jan wan. Could hear it with the ear of faith. U la lah ban ïohsngew da kata ka jingïohsngew jong ka jingngeit. But his eyes of flesh could not see that the rain is coming. Hynrei ka khmat kaba kynja doh kam pat lah ban ïohi ba u slap la wan. So God said to Elijah, Dei namar kata U Blei u ong ïa u Elijah. In 1 King 18:1. Bad u ong ha ka lynnong kaba 18 jong 1 Syiem, dkhot ba nyngkong. God told Elijah, "Go and tell Ahab that the rain is coming." Bad U Blei u ong ïa u Elijah, khie leit ong ïa u Ahab ba u slap u dang wan. You know, go and tell him that I am going to send the rain. Khie leit ong ïa u ba nga ngan phah ïa u slap. But Elijah could hear the voice of God in his spirit. U Elijah u lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong u. But his outer circumstances is yet dry. Hynrei kiei kiei kiba kynja doh baroh ki pyni beit tang ki jingtyrkhong lut. See, I want to teach you something tonight. Nga kwah ban hikai ei ei ïa phi hangne nga miet. You know, listen this very carefully. Sngap bha ïa kane. To receive every miracle, you have to be operated in the spirit. Ban pdiang ïa ki kambah ha ki jingim jong ngi, ngi hap ban treikam ha kiba kynja mynsiem. So this point, I'm going to take you little deep tonight. Mynta nga kwah ban ïalam ïa phi sha kaba kham jylliew ha kane ka miet. So that you can cooperate with the word of God and you can receive your miracle tonight. Ba phi lah ban ïasnoh kti bad ka ktien ka jong U Blei, ba phi lah ban ïoh mad ïa ka kambah ha kane ka miet. Jesus was teaching a vital lesson to Nicodemus when he came one day to Jesus. U Jisu u hikai ka jinghikai kaba dei eh ïa u Nicodemus, haba u Nicodemus u wan ha u Jisu. Jesus told Nicodemus, "Nicodemus, if you are born again, you will see the kingdom of God." U ong, Nicodemus, lymda me la khap pat men ym lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. You know, Jesus never said you will enter into the kingdom of God. Jesus said, "You will see the kingdom of God." U Jisu u khlem ong ba men ïoh rung ha ka hima jong U Blei, hynrei u ong men ïohi ïa ka hima jong U Blei. Jesus was not saying, "If you believe me, I will take you to heaven." That is not the context of the Bible. U Jisu u khlem shym ong lada me ngeit ïa nga ngan ïalam ïa me sha bneng, kam dei kata ba u ong hangne. Because when we go to heaven, there is kingdom of God everywhere. So there is no problem in that. Namar haba ngi poi sha bneng baroh ka dei ka hima hi ka jong U Blei, kam don ka jingeh hangta. But Jesus is telling Nicodemus, "If you are born again, you will see the kingdom of God." Hynrei u Jisu u ong ïa u Nicodemus, lada me la khap pat men ïohi ïa ka hima jong U Blei. You will see the power of his kingdom. Men ïohi ïa ka bor jong ka hima jong u. u. You will see the miracles of his kingdom. Men ïohi ki kambah jong kata ka hima ka jong u. You will see with these natural eyes the majesty of his kingdom. Men ïohi da ka khmat jong lade hi ïa ka burom jong ka hima jong u. Then Jesus says in the further verses, Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, a one who is born of the Spirit is spirit. U ong uta uba la kha da U Mynsiem u long U Mynsiem. And one who is born of the flesh is flesh. Bad uta uba la kha ha ka doh u long ka doh. So Jesus is saying Bad U Jisu u ong about a flesh reality and a spirit reality. U kren ïa ka jingshisha jong ka doh bad ïa ka jingshisha jong U Mynsiem. See, we naturally, we all are born in flesh. Baroh ïa ngi la kha ha ka doh. We all have limitations. Ngi don ïa ka jingbuh ryntih ka jong ngi. In science, we read that we have five sense organ. Ngi pule hapoh ka science ba ka don san tylli ki jingsngew ha ka jingim. With eyes we see, with ears we hear, with nose we smell, with the tongue we taste, and with the skin we feel. Lyngba ka khmat ngi ïohi, lyngba ka khmut ngi sma, lyngba ka shyntur ngi ïoh ïa ka jingmad, lyngba kine ki snieh doh ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingpjah bad ka jingkhluit, bad lyngba ka shkor ngi lah ban ïohsngew. So all our experiences are so limited. Bad baroh kine kiei kiei baroh ka don ha ka jingbuh ryntih kaba khyndiat. He who is born again, Hynrei uta uba la kha pat, you are born of the Spirit. La kha pat ïa phi ha U Mynsiem. There is a spirit reality. Bad ka don ruh ka jingshisha kaba kynja mynsiem. Remember, spirit reality always triumphs over the flesh reality. Kynmaw ba ka jingshisha kaba kynja mynsiem ka jop noh ïa ka jingshisha kaba kynja doh. Because this flesh was made by a spirit. Namar ïa kane ka doh la thaw da U Mynsiem. God is spirit. U Blei u dei U Mynsiem. And God made everything. Bad U Blei uba la thaw ïa kiei kiei baroh. You have to understand this reality mentioned in the Word of God. Phi hap ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha ïa kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. So sometimes what happens, Kaei kaba jia teng teng. There are many things that happens in our flesh. Ki don kiei kiei kiba jia ha kaba kynja doh. Which we experience, Ïa kaba ngi lah ban sngewthuh. Through our sense organ. Ba ngi lah ban sngewthuh lyngba kita ki jingsngew ki jong ngi. But there are many blessings in the heavenlies, Bad ka don ruh pat ka jingkyrkhu ha kaba kynja mynsiem. Which we cannot see with the natural eyes. Ïa kaba ngim lah ban ïohi da ka khmat kaba ngi peit. For that you need an eye of a spirit. Namar kata phi donkam ïa ki khmat kiba kynja mynsiem. You need a spiritual eye. Phi donkam ïa ki khmat ba kynja mynsiem. In this text, Ha kane ka ktien ka jong U Blei. Elijah can hear with his spiritual ear. U Elijah u lah ban ïohsngew lyngba kata ka shkor ba kynja mynsiem. But with his eye of flesh, Hynrei lyngba kata ka khmat bad kata ka doh. There is drought and dryness everywhere. U lah ban ïohi don tang ka jingtyrkhong bad ka nemsniew suda. I have come to tell you, Nga wan ha kane ka jaka ban ïathuh ïa phi. In your flesh you are seeing dryness in every areas of your life. Ha kaba kynja doh phi ïohi ïa ka jingtyrkhong suda ha ka jingim jong phi. But the Lord has sent me to tell you, Hynrei U Trai u la phah ïa nga ban ïathuh ïa phi. Change is coming. Ka jingkylla ka dang wan. Your breakthrough is coming. Ka jingkylla ka la wan. Believe it. To ngeit. Accept it. Pdiang. If you believe, you will receive it tonight. Lada phi ngeit, phin ïoh pdiang ïa kata ha kane ka miet. You know what does it mean to reign? Ka mut aïu kata ban slap? It simply means, Ka mut. Life, Ka mut jingim. Recovery, Mut jingthaw thymmai biang. Restoration. Ka mut ka jingbuh ryntih biang. Rivers will flow again. Ki wah kin tuid biang. Fish will swim again. Ki dohkha kin ïoh ban sum biang. The crops will grow again. Ki jingthung ki jingtep kin mih biang. Life will be there again. Kan don biang ka jingim. There will be fullness of joy again. Kan don biang ka jingkmen suda ha baroh. What does it mean to reign? Ka mut aïu ïa ka ban slap? It means, Ka mut. God is going to come and we are going to experience God's visitation in our life. Ba U Blei un wan ban ngin sngewthuh ïa ka jingwan ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. What does it mean to reign? Ka mut aïu ïa ka ban slap? It means, Ka mut. Whatever the scheme the enemy has made, Ba kita kiei kiei ki scheme jong u nongshun u jong ngi. God is going to turn it around for my good. U Blei un pynkylla ïa kata sha ka bynta ka jingbha ka jong ngi. Hallelujah. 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 Every work of the enemy is gonna be destroyed in your life. Baroh ki jingtrei ki jong u bymman long ban pynjot noh. It's gonna reign in your life. Ba kan don ka slap ha ka jingim jong phi. But the simplest definition of reign, Hynrei ka dei ba suk bha ban sngewthuh ïa ka jingmut jong slap. Is you are going to receive the answers of your prayer. Kaba mut phin ïoh ïa ka jubab jong ka jingduwai ka jong phi. Whatever you will pray tonight here, Kaei kaei ba phi duwai ha kane ka miet hangne. Believe it. To ngeit ïa kata. Do you know what happened? Kaei ka jia phi tip? God spoke to Elijah. U Blei u kren ïa u Elijah. You know, God downloaded this in Elijah's spirit. U Blei u la thep ïa kane ha ka mynsiem ka jong u Elijah. That rain is coming. Ba u slap ka la wan. You are saying, "Pastor is giving a message of hope." U pastor u ai ïa ka ktien jong ka jingkyrmen. He's saying the change is gonna come in my life. U ong ba ka jingkylla kan wan ha ka jingim ka jong nga. But I am completely messed. Hynrei ka jingim jong nga ka la long kaba kulmar lut. I am completely broke. Ka la long ba la pait napoh. Everywhere, everything that I see with my eyes, Ei, ba nga ïohi la ba ki khmat jong nga. It looks so impossible. Nga ïohi ba ka lah ban ym lah ban long. But the Lord has sent me to tell you, Hynrei U Blei u phah ïa nga ban ong ïa phi. Your breakthrough is coming. Ba ka jingpyllait ka jong phi ka nang wan. Believe it, your breakthrough is coming. To ngeit, ka jingpyllait jong phi ka la wan. You are seeing lack in your life. Phi lah ba phi ïohi tang kaba khyndiat mynta. But abundance is coming. Hynrei ka jingkyrkhu kaba kyrhai ka nang wan. You see sickness in your body. Phi lah ban ïohi ka jingpang ha ka met jong phi. But healing is coming. Ka jingpynkhiah ka la wan. You find yourself loneliness. Ïoh phi sngew ba long marwei. You find you're all alone. Phi sngew ba phi long tang marwei. I have come to tell you, the love is gonna surround you. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïeit jong U Blei kan tap lup ïa phi. Your change is coming. Ka jingkylla ka jong phi ka la wan. Your change is coming. Ka jingkylla jong phi ka wan. There are some world changers seated here tonight. Hangne don kiba shong ba ka don ka jingpynkylla ha ka jingim jong phi. You are Elijah. Phi dei u Elijah. You are an atmosphere changer. Phi dei u nongpynkylla. You will not be moved by the atmosphere. Phin ym sngew khih phalot namar kiei ki jingjia kine kiei ba phi lah ban ïohi. The atmosphere where Elijah was, Hei ba u Elijah ba u don. His circumstances was messed up. U ïohi ha baroh ba ki long ka bym lah suda. But when he heard of the Lord, Hynrei haba u ïohsngew na U Trai, he believed in the promises of God. U ngeit ha ka jingkular ka jong U Blei. And to fulfill the promise of God, Bad ban pynurlong ïa kata ka jingkular ka jong U Blei, he started to pray. U sdang ïa ka ban duwai. He started to pray. U sdang ïa ka ban duwai. This is what Elijah did. Kane ka dei kaba u Elijah u la leh. You know, Ahab went to eat and drink. Bad u Ahab u la leit ban bam bad ban dih. But Elijah went to the top of Mount Carmel. Hynrei u Elijah u la kiew ha uta u lum Karmel. And Elijah started to pray. Bad u Elijah u la sdang ban duwai. One thing I want to teach you and tell you. Nga kwah ban hikai bad ban ong ïa phi. You see a contrast of two people, two people's life. Phi ïohi ka jingïapher jong ki artylli ki jingim jong ki briew hangne. We see two people's life and also we see a contrast in their attitude. Phi ïohi arngut ki briew hangne bad phi ïohi ruh ki jingleh jong ki ki ïapher iwei iwei. When the presence and the fire of God came from heaven, Haba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ka ding ka jong U Blei ka wan na bneng. Ahab was there. U Ahab u don hangta. Also Elijah was there. Bad u Elijah ruh u don hangta. But you see the difference in their lives. Hynrei phi ïohi ka jingïapher jong ka jingim jong ki. What happened? Kaei kaba jia? The rain has not yet come. Slap kam pat shym la wan. Only the presence of God is. Hynrei tang ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ahab Ahab went to feast. U la leit ïa ka ban khawai. He went to eat and drink. U la leit ïa ka ban bam bad ban dih. But Elijah, Hynrei u Elijah, he is not satisfied. Um sngewhun ha kata. He went to the Father. U la leit sha U Kpa. Tonight you are in the presence of God. Ha kane ka miet phi don ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. What is your response? Kaei ka jingtrei, kaei ka jingleh ka jong phi? Some people might be planning. Don ki briew ba phi la pyrkhat lypa. As soon as the meeting gets over, Ba ha ka khyllipmat ba ka jingïaseng ka la wai, I have to go back to my old lifestyle. Nga hap leit phai biang sha kata ka jingleh kaba rim ka jong nga. I have to feed my flesh. Nga hap leit ban pynkdang ïa ka doh ka jong nga. But there are some people, Hynrei don ki briew pat, you know, you are so determined. Hynrei phi la shim ïa kane ka rai. I have come in the presence of God. Nga la wan ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. I have heard the promise of God Nga la ïohsngew ïa ka jingkular jong U Blei. that my breakthrough is coming. Ba ki kam ba ki jong nga ki la wan. So I will not wait. Dei kata ngan ym ap. I will go to my Father Ngan leit sha U Kpa. unless I am blessed. Haduh ba um pat shym la kyrkhu ïa nga. Two different people. Arngut ki briew. One feeding his flesh. Wei u pynkdang ïa kaba kynja doh. One feeding his spirit. Wei pat u pynkdang ïa kaba kynja mynsiem. The question is, Ka jingkylli ka mih, why Elijah didn't take Ahab with him? Balei u Elijah u khlem ïalam ïa u Ahab bad u? You know, for your miracle, Na ka bynta ka kam ba jong phi. for your breakthrough, Na ka bynta ka jingpynlait lut jong phi. you need people with whom you need to be associated with same favor. Phi donkam ïa kita ki briew kiba phi ïasnoh kti, kiba don ïa kajuh ka jingaiei. You know, Ahab was so cold in his faith. U Ahab u long ba pjah bha ha ka jingaiei. Elijah was full of fire. U Elijah u long ba dap da ka ding. You know, they were not of no match. Kam don kano kano ka jingïanujor hapdeng jong ki. What we need in our lives, Kaei kaba ngi kwah ha ka jingim jong ngi? people who are full of fire. Ba kita ki briew ruh kiba dap da kata ka ding. Hallelujah. Hallelujah. We need people in our lives full of fire. Ngi donkam khlem ïa kita ki briew kiba dap da ka deiñ. We do not want to have a neutral faith. Ngim kwah kita ki briew kiba shu long pjah beit. People who may agree. Ngi donkam kita ki briew kiba ïa mynjur. Who may believe. Kiba ngeit. Who may operate in faith. Kiba ïatrei ha ka jingngeit. Who may operate in spirit. Kiba treikam ha u mynsiem. For your breakthrough. Na ka bynta ka jingpynlait luid jong phi. Hallelujah. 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 And also another question arises. Hynrei ka mih biang sa kane kawei pat ka jingkylli. Why Elijah did not go for food? Balei u Elijah u khlem leit ïa ka ban bam? Whole day Elijah also was hungry like Ahab. Baroh shi sngi u Elijah ruh u thngan kumba u thngan u Ahab. Now Elijah was like Jesus. U Elijah u long kum u Jisu. Jesus said, U Jisu u ong, "My food is to fulfill the will of the Father." Ka bam jong nga ka dei ban pyndep ïa ka mon jong u Kpa. Hallelujah. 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 Do you see the attitude of these people? Phi ïohi hangne ïa kane ka jinglong jong kine ki briew. If you find yourself in any one category, Lada phi sngew ïa lade ha kano ka bynta hangne. If God wanna use you, U Blei u kwah ban pyndonkam ïa phi. God wanna do great and mighty things in and through your lives. U Blei u kwah ban leh ïa ki kam phylla ki dak khlad lyngba ka jingim jong phi. But apart from this, Hynrei lyngba ba buh kyrpang lyngba jong kine. One another important principle that I want to tell you. Ka don sa kawei pat ka jingbuh rynti kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Elijah went U Elijah u la leit to pray. Ban duwai. And it was something very strange that we never find anywhere in the Bible. Ba ka don kaei kaei kaba sngewpher bha hi kaba ngim shem ha kiwei pat ki jaka hapoh ka Bible. And he's praying to the Yahweh God in a very different posture. U duwai ïa uta u Blei, uta u Blei Jehovah ne Yahweh lyngba kita ki jingleh kiba pher bha. He put his ears in between his knees. Ba u la buh ïa ka shkor hapdeng jong ki khohsiew ki jong u. This is the posture. What does this signify? Kaei kane ka mut? You know, this signifies, Kane ka pyni. You know, something started inside of Elijah. Ka don kaei kaei ka jingsdang hapoh ka jong u Elijah. Elijah was trying to hear the only inner voice. U Elijah u kwah ban sngap tang ïa ka sur kaba na shapoh. When the Lord said, Bad haba U Trai u ong, "The rain is coming," Slap u la wan. He believed in his spirit. U la ngeit ha u mynsiem. He started stirring up. Bad u sdang ban pynshlur. He started stirring that inside of him. Bad u sdang ban pynshlur hapoh ka jong u. He closed his ears. U set noh ïa ka shkor jong u. He did not want to hear the outer voice. Um kwah ban sngap ïa kata ka sur kaba na shabar. He did not want to hear the report, the outer report. Um kwah ban sngap ïa kita ki report kiba na shabar. He did not want to believe that there is drought in the land. Um kwah ban sngap ïa kata ba ong ngan ym sniew ha kata ka ri. He wanted to believe what his spirit is saying. Hynrei u kwah ban ngeit kaei ba kata ka mynsiem ka kwah ban ong ïa u. That the rain is coming. Ba ka slap u la wan. I have come to tell you. Nga wan hangne ban ïathuh ïa phi. Do not believe and do not hear what the doctor is telling you. Wat nym ngeit bad wat nym sngap ïa kaei ba u doktor u ong ïa phi. Close the ears. Set kyllut noh ïa ka shkor jong phi. Close your ears. Set kyllut noh ïa ka shkor jong phi. Shut the outer voices. Pynsngap jar noh ïa kita ki sur kiba na bar. And start hearing the voice of God. Bad sdang ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei. The promises of God. Kata ka jingkular ka jong U Blei. God is saying, U Blei u ong, change is coming. U ong ka jingkylla ka la wan. Another important lesson out of it. Bad sa kawei pat hangne ba ngi lah ban ïohi. In the olden days, Bad ha ki sngi ba mynbarim. What used to happen? Kaei kaba jia? There was no delivery room for women. Um don kano kano ka jaka ban pynkha khun ïa ki kynthei. Women, when they are about to deliver a baby, Kita ki longkmie ki dei shuwa ba kin kha noh ïa ki khun jong ki. On a stool, they would sit in this posture. Ki hap ban shong kumne ha kita ki miet ki jong ki. And they would push a baby out of the womb. Bad kin leh da ka bor ban pynmih ïa kita ki khun napoh jong ki. But why a man is sitting in this posture? Hynrei balei pat u briew u shong kumne? Why a man, Elijah, sitting in this posture? Balei u Elijah u shong kumne? Because Elijah is pregnanted with the promise of God. Namar u Elijah u la armet da kata ka jingkular ka jong U Blei. And Elijah is going to give birth to his miracle. Bad u Elijah un kha ïa kata ka kambah ka jong u. So as a woman push the baby, Kumba kata ka briew kaba armet ka leh da ka bor ban pynkha ïa kita ki khun. So Elijah is pushing something. Kumjuh ruh u Elijah da ka bor u kwah ban pynkha ei ei. I have come to tell you, Nga wan hangne ban ong ei ei. There's something God has spoken to your heart. Don kaei kaei kaba U Trai u la kren ha ka dohnud jong phi. God is saying to you tonight, U Trai u la ong ïa phi ha kane ka miet. Tonight is a night of breakthrough. Kane dei ka miet jong ka jingpyllait. Believe and conceive it. U ong to ngeit bad to pun ïa kata. And be pregnanted with it. U ong to pun da lyngba da kata. And push it. Bad nangta pynmih ruh ïa kata. Push it. Pynmih ruh ïa kata. Push it. Pynmih ruh ïa kata. What does push means? Ka mut aïu hangne ban pynmih? Pray until something happens. Duwai haduh ba kan jia ei ei. Hallelujah. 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 Pray. Duwai. Pray. Duwai. If God has said to something to you, Lada U Blei u la ong ïa phi, everything and anything that God has spoken to you, ïa kaei kaei kaba U Trai u la kren ïa phi, you can only receive that things in the natural realm through prayer. Ïa kata phi lah ban ïoh pdiang ha kaba kynja doh ka dei tang lyngba ka jingduwai. Elijah is praying. U Elijah u duwai. It is not a normal prayer. Kane kam dei ka jingduwai kaba shu duwai. It is a persistent prayer. Kane dei ka jingduwai shitrhem. As a woman, Kum kata ka briew, when she's about to give a birth, shuwa ba kan kha noh, she is so persistent. Ba ka sei lut ïa ka bor jong ka. She is so determined. Ka la mut beit. I know I am having pain. Ka tip nga don ïa ka jingsuk. I know this is not easy for me. Nga tip kane kam dei kaba suk. But I have to push. Hynrei mynta nga hap ban sei ka bor. I have to persevere. Nga hap ban sei ïa kata ka bor. Likewise, Kumjuh ruh, if you want your miracle, lada phi kwah ïa ka kambah, you have to push. Phi hap ban sei ïa kata ka bor. You have to be persistent. Phi hap ban ïaineh ha kata ka jingduwai. You have to be determined. Phi hap ban don ïa kane kawei. If you want to give birth to your miracle, Lada phi kwah ban kha ïa kata ka kambah jong phi, you have to do something. Phi hap ban leh ei. That's what Elijah is doing. Kane dei ba u Elijah u la leh. It is not an easy thing. Kane kam dei kaei kaba suk. Heavens are closed. Ka bneng ka la khang. So Elijah is praying now. Mynta u Elijah u duwai. Doesn't want to hear the outer voices. Um kwah ban sngap kino kino ki sur kiba na shabar. He just want to believe what the Lord has told him. Hynrei u kwah ban ngeit tang ïa kata kaba U Trai u la ong ïa u. That he is saying the rain is coming. Ba u ong ba ka slap la wan. He said, I can hear the sound of abundance of rain. Namar u ong nga lah ban ïohsngew ïa uta u slap bah. Only he didn't say rain is coming. U khlem shym la ong tang ba u slap la wan. But he's saying, I can hear the sound of abundance of rain. Hynrei u ong ba nga lah ban ïohsngew ïa uta u lap bah. There is drought everywhere. Ka don ka nemsniew ha baroh ka jaka. But he's saying, my spirit is saying, Hynrei u ong ba ka mynsiem jong nga ka ong, I can hear a sound of abundance of rain. Ba nga lah ban ïohsngew ïa uta u lap bah. So what Elijah did, Kaei ba u Elijah u la leh? He went and started praying. U la leit bad u la sdang ban duwai. He prayed and prayed and prayed. Bad u duwai, u ïai duwai, u ïai duwai. There was a boy who was attending Elijah. Ba u la don uta u shakri uba don lang bad u Elijah. And he sent to that boy. Bad u la phah ïa uta u shakri. Said, go and see. Do you see any cloud? U ong, khie leit peit, me ïohi ne em ïa ki lyoh? The boy came running to Elijah. Ba uta u shakri u la wan mareh ha u Elijah. He said, no, sir, there is no cloud. U ong, nga khlem shym la ïohi kino kino ki lyoh. Elijah didn't believe in the circumstances. Hynrei u Elijah u khlem ngeit ïa kata. He again sat down. Bad u la shong biang. He again hold on the promise of God. Bad u la ïaineh ha kata ka jingkular ka jong U Blei. Elijah started praying again and again. Bad u Elijah u la sdang ban ïai duwai, bad ban ïai duwai. Hallelujah. Hallelujah. Elijah sat again in the presence of God. Elijah u la shong biang ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. Six times. Hynriew sien. Six times. Hynriew sien. The report was negative. Ba kita ki report ki long ki bym bha. What would you and I do? Kaei kaba nga bad ma phi ngin leh? You pray, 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 and nothing happens. Ngi duwai, ngi duwai, ngi duwai, kaei kaei ruh kam jia. Ultimately, you stop praying. Bad ha kaba kut phi sangeh noh ban duwai. But no. Hynrei em. We should be persistent. Ngi long ba long ba ïaineh. I have to pray until I receive my miracle. Nga hap ban duwai haduh ba ngan da ïoh mad ïa ka kam bah jong nga. Then last time, on the seventh time, Hynrei ha ka sien kaba hynñiew, this little boy came running. Une u shakri u la wan ban mareh biang. And he said, Ba u la ong, I see a small cloud. U ong, nga la ïohi ïa kita, ïa ita i lyoh iba rit. I see a small cloud. Nga la ïohi ita i lyoh iba rit. And the size of that cloud Ba kata ka jingheh jong ita i lyoh is like a size of a man's hand. Ka long thik katkum ka kti ka jong u briew. This is what the report he brought. Kane ka dei kata ka khubor ba u wanrah. Elijah knew. Ba u Elijah u tip. His miracle has come. Ba u tip ba ka kam bah jong u ka la wan. Hallelujah. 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 In the initial stages, Ki don ha kaba sdang. Your miracle will look so tiny. Phin ïohi ba ka kam bah jong phi ka long kaba rit bha. But it has so much power. Hynrei ka don kata ka bor. So much power. Ka don kata ka bor. That it will seize every human system. Ba kan pynbakla lut ïa baroh ki jingpyrkhat jong u briew. Elijah told, Ba u Elijah u ong, Go and tell Ahab to run away from this place because abundance of rain is coming. Khie leit ong ïa u Ahab ba un leit noh na kane namar u lap bah u la wan. Hallelujah. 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 This night you will see a humble beginning. Lah ba phi ïohi ïa ka jingsdang iba rit. But remember, your miracle is great. Hynrei kynmaw ba ka kam bah jong phi ka long kaba khraw. Your breakthrough is great. Ka jingpyllait ka jong phi ka dei kaba khraw. Hallelujah. Hallelujah. This is what God is gonna do in our midst tonight. Kane ka dei kaei ba U Trai u leh hapdeng ki jong ngi hangne. If you only believe in that. Lada phi ngeit ïa kata. I always misunderstood whenever I read this text many times. Bun sien nga sngewthuh bakla haba nga pule ïa kane. I always thought when Elijah prayed, God showed it was the hand of God. Man ka por haba nga ju pule kane nga pyrkhat ba haba u Elijah u duwai, U Blei u pyni ïa ka sangti ka jong u. But when I keenly look into the text, Hynrei sa shisien nga wan ban phai biang. The Bible says, Ka Baibl ka ong, the size of the cloud was like a size of man's hand. Ba ka ong ka jingheh jong ita i lyoh i dei kat ka kti ka jong u briew. It was in the hand. Ka dei ha ka kti. Your miracle is in your hand. Ka kambah ka shong ha ka kti ka jong phi. Hallelujah. Hallelujah. Your miracle is in your hand. Ka kambah jong phi ka shong ha ka kti ka jong phi. It was the size of man's hand. Ka jingheh jong kata ka dei kat ka kti jong u briew. Tonight is your night. Kane dei ka miet ka jong phi. If you only believe. Lada tang ba phi I have preached this all principles. Nga la ïalap ïa baroh ki jingbuh ryntih. But this is not enough. Hynrei kane tang katne kam pat shym la biang. Not enough. Kam pat shym la biang. Like Elijah. Kum u Elijah. Now we all have to come in the presence of God. Ma ngi baroh ngi hap ban wan ha ka jingdon ryngkat jong U Blei. We don't have to be satisfied what we heard. Ngim dei ban sngewhun tang ïa kaei ba ngi la ïohsngew. Right now, we need to grab hold of our miracle. Mynta ngi donkam kein ban bat ïa kata ka kambah ka jong. I want you all to kindly close your eyes. Nga kwah ba baroh phin ïa khapbrip ïa ki khmat. The word of God has come. Ka ktien ka jong U Blei ka wan. And the Lord is reminding us Bad U Blei u pynkynmaw ïa ngi that He's gonna bring a change in our life. Ba U Blei un wanrah ïa ka jingkylla. I want you all to close your eyes. Nga kwah baroh ngin ïa khapbrip ïa ki khmat. I want you all to examine your life. Ba nga kwah baroh ngin ïa ïit ïa la ka jong ka jingim. Yes. Pray. Come on, you pray. Sdang ban duwai, sdang ban duwai. Don't be ashamed. I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you. Holy God, to you our praise is due. I stand in awe of you. I stand, I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand, I stand in awe of you. Holy God, to you our praise is due. I stand in awe of you. Oh, nga ïeng, nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. Oh, nga ïeng, nga ïeng ha jingmaïan bakhraw. Oh, Blei bakhuid, me long ka bymjukut.